khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills ha ka 3 tarik u Naiwieng 2023 ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingkhot ka sorkar ïa ka tender na ka bynta ban ïoh pynïaid ïa ki kali kit nongpang ne emergency service ha ka jylla, hadien ba ka sorkar ka la pynkut noh ïa ka kontrak bad ka kompani GVK. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Assistant General Secretary ka HNYF East Khasi Hills, u Bah Tylli Borswer, u la ïathuh ba napdeng ki hynñiew tylli ki kompani ba wan thep tender, ki don lai tylli kiba pass ïa ka technical bid bad kaba sah ka dei sa ha ka financial bid. U la ong ba napdeng kita ki lai tylli ki kompani ba pass, ki kynthup ïa ka Medulance, ka Zigista bad ka Global Health Service. Bad u la ïathuh ruh ba napdeng kine ki lai tylli, ka Medulance ka la don ki dak saw ha ka jingpynïaid ïa kum kane ka kam, namar la siew tulop ïa ki nongtrei jin 6 bnai sha ki COVID warrior, katba ka Zigista ruh ka don dak saw, bad ïa kane lei ka dang don CBI inquiry halor ki kam pisa tyngka. U la ong ruh ba katkum ka jingbud dien ka seng, hadien ba ka sorkar ka la pynkut ïa ka jingaiti ban pynïaid da ka GVK EMRI, ka seng ka la lap ba ka sorkar lyngba ka NHM ka pynïaid hi ïa kane ka jingai jingshakri. Na kata ka daw ka seng ka sngewdei ba namar ha kine ki por ba ka sorkar ka pynïaid hi, kam ju mih kano kano ka kynrum kynram. Na kata ka daw ka kwah ba ka NHM ka dei ban dang bteng ban pynïaid biang ïa ka kam. Shuh shuh u la ong ba ka seng ka la ïoh jingtip ruh ba ka sorkar lehse kan pynlong ïa ka financial bid lashai ka sngi. Bad ka seng ka kwah ban ai ka kyrwoh kaba shai ba kam dei ban ai ban pynïaid sha kiba pan duna dor tam, hynrei ban da pynshong nongrim ba lada ka ai ruh ka dei ban ai sha ki kompani ban ym mih kano kano ka kynrum kynram kum ha ki snem kiba la dep. Jingpat mynta sngi, ngi na ka liang ka seng HNYF East Khasi Hills District, ngi kwah ban don ka jingkren khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka emergency service, EMRI. Te naduh mynshuwa kane ka EMRI kaba la pynïaid da ka GVK, la mih bun ki jingthut. Ngi na ka liang ka seng ngi la don bynta bad ki nongtrei kiba trei hapoh ka EMRI bad kane ka company GVK. Te hadien nangtu, hadien ka jingkut jong kane ka company, mynta ngi i ba don lai tylli ki company kiba la wan ban thep ïa ki tender. Te na kine ki lai tylli ki company kiba la pass, na kine ki lai tylli ki company kiba la pass, kaba nyngkong ka dei ka Medulance, kaba ar ka dei ka Zigista bad kaba lai ka dei ka GHS. Te katkum ka jingwad bniah ka jong ngi ha kaba ïadei bad kane ka issue, ka long ba kane ka company kaba nyngkong ka Medulance ka la ju don teng ki red marks. Kaba ar ka Zigista ruh ka la don ka red marks. Ïa kaba lai haduh mynta ngi dang wad, ngim pat lap ïa kano kano ka dak kaba pynthoh, kaba thohbria jong kane ka company kaba lai. Ngin dang ïaid shakhmat hi ban wad bniah ba ïadei bad kane. Ka company kaba nyngkong ka Medulance, ka jing red mark ka jong ka ka long ba ha kaba kam lah ban siew bai tulop, khamtam ha ka por ba ïakhih ïa une u khñiang jingpang COVID. Kito ki COVID warriors hapoh haduh 6 bnai kane ka company ka khlem lah ban siew ïa ki staff, ïa kito ki COVID warriors ha kaba ïadei bad ka salary jong ki. Kaba ar ka Zigista, katkum ka jingwad bniah ka jong ngi, ngi lap ba kane ka don case CBI inquiry haduh mynta. Kaba lai ngim pat lap haduh mynta, ka dang don ka clean chit. Te kaba nyngkong ka agenda kaba ngi kwah ban kren, ngi la watch out naduh ba sdang ha kaba ïadei bad kane ka emergency service. Ngi bud thong beit haduh mynta ruh, haduh katkum ka jingtip jong ngi ki don kumba hynñiew tylli ki company kiba la thep ban pynïaid ha kaba ïadei bad kane ka emergency service. Kine ki lai tylli kiba ngi batai ïa phi, ki dei kiba la pass ka technical bid. Mynta kan sa lashai ka sngi trai kan dei ka financial bid. Te ka point kaba nga kwah ban kren hangne ba ka sorkar lashai kan plie ïa kata ka financial bid. Ha kane ka financial bid ka sorkar kam dei ban kmen than tang ïa ki company kiba ïaid below. Namar kane ka tender, kane ka kam kam dei ka kam kaba long productive, kaba ïoh nong mano mano ruh. Ka dei ka kam jong ka health, ka koit ka khiah. Ngi hap ban pyrkhat bha. Ym dei tang ba ong ba don ba ïaid below ngin kmen noh ba ka ïaid duna. Hynrei ka sorkar ka dei ban pyrkhat bha kaba ïadei bad kane. Ba wat nym ailad than ba kin ïaid than haduh katta katta, lada ki ïaid ruh ki hap ban kamai. Mano ba jynjar pat, jynjar hi kito ki nongtrei kiba trei hangto. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba ha ki kam ba dei bad kane ka emergency service ka dei ban long, kam dei shuh ban long kum ha ki por ba la leit, kan ïaid khuid, kan ïaid ha ka lynti kaba dei, khlem kano kano ka jingpyndik, khlem kano kano ka jingshah ñiewbeiñ, khamtam ïa ki para Khasi, kito ki jaitbynriew ki jong ngi kiba trei hangto. Namar phi la i ki por ba mynta katno ki la ïakhih ha kaba ïadei bad ka salary, ha kaba ïadei bad ka pay, ha kaba ïadei bad kiei kiei. Ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan peit bniah bha ha kaba ïadei bad kine ki kam. Ngi na ka liang ka seng ngim pat shongthait haduh mynta ruh, ngin ïa wad, ngin ïa ka jingshisha kaei ka na bynta ka bha ka miat jong ki paidbah ki jong ngi. Te kut ïa ka tender jong kane ka jingkitkhia ka dei haduh ba mynshem snem. Naduh mynshem snem kaba sngewlyngngoh ïa ngi, naduh mynshem snem bad da ka NHM. Haduh mynta ka la long shi snem. Ka ïaid beit, kam pat don kano ka jingïakhih ha kano kano ka bynta, kam pat don ka jingud jingnam jong kine ki nongtrei ki paidbah hi baroh. Te balei ka sorkar kam bat hi da lade ïa kane ka kam? Balei hap ai ïa kine ki company shimet? Te lada ka sorkar ka lah ban pynïaid hi da lade ïa kine ki kam, ka long kaba kmen palat. Namar kham suk bad kham sting la ka bat lade ka sorkar kaba ïadei bad kine ki kam, bad kine ki jaitbynriew jong ngi kiba trei hangne ruh kham sting ban ïakynduh, ban da don kano kano ka jingeh ruh ki la ïoh ban ïakren beit direct bad kiba dei peit, ki heh kiba dei peit ha ka department jong ka health. Shi snem, te ka pynïaid hi bad ka NHM. Pynïaid hi ka NHM. Ha kine kiba la pynïaid ka NHM, sa don jingthut ne? Kam pat ju don kano kano ka jingthut ha kaba pynïaid kane ka NHM te. Te ka daw ngi kyntu ïa ka sorkar lada ka lah ban pynïaid, ban shim hi da lade ha kaba ïadei bad kane ka kam, ka kham bha te. Namar ka kham sting ruh, ka kham sting, khamtam ïa ki paidbah kiba trei hangto, ki jaitbynriew jong ngi. Ba namar kane ka kam health kam dei kaba suk. Phi khamtam ban ñiah ïa ka 108 dei kaba hap mareh beit sharum shaneng, mar shu poi phone. Ba kine ki radio taxi ei, phi hap ban pynbeit leh ki, phi hap ban monitor bha ïa kine ki wireless system kiba shu contact, vote hap mareh, ki dei ban biang lut ki line, ki technical line ei baroh ki dei ban biang lut te. To sa na ka liang ka seng phin leit ai jingmut ne sorkar namar ba phi ong ba la pynïaid shi snem kam ju don. Phi, ka jingkhot ka jong ngi phi mynta ruh namar lashai ka dei ka financial bid. Ma shisien ba ong ka financial bid, ki ïa katba lah ki ïa khun hangto. Mano ba kham tat tam. Mano ba kham tat. Te ha kaba ïadei bad kane ka health ngim dei ban compromise. Namar ka dei na bynta ka law ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam ba ngi bun pat hangne ruh ka dei hi na bynta baroh hi salonsar. Ha kaba ïadei bad ka health ngim dei ban ïa compromise ha kano kano ka level ruh.